Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, South West Khasi Hills District, ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Symbud Myntri Rangbah uba dei peit ruh ïa ka tnat PWD Roads, u Bah Prestone Tynsong, na ka bynta ka jingshim khia jong u halor ka jingdawa jong ka seng ban shna two lane ïa ka bynta kaba 4 kilometer tam jong ka surok bah Ranikor sha Nongjri, naduh ka jingkieng Borbasing, Ranikor shaduh Lad Alikwareng. U Bah Kines Nonglait, u nongïalam ka Federation, u la ong ba ka seng hi ka sngewnguh ïa u Bah Prestone Tynsong, uba la lum jingïalang haduh lai saw sien ïa ki ophisar ka tnat PWD bad NHIDCL na ka bynta ban pynneh ïa kane ka bynta jong kane ka surok bah, bad shen kan sa leit ïakynduh ruh ïa u na ka bynta ban ïakren halor kane ka mat. Ynda ngi la ïaid shakhmat, ngi la wad ïa ka jingtip na ka liang jong ka department, ki la batai shai ïa ngi ba kane ka surok na ka liang jong ka department mynshuwa ki la ai tang ka existing route. Hynrei mynta ngi sngewthuh ba kane liang department bad ka sorkar jylla na ka liang jong minister in charge jong ka tnat PWD la shim khia bha ïa kane ka surok. Bad kaba ngi sngewthuh ha kane ka 13 tarik jong une u bnai, na ka liang jong ka NHIDCL bad ka tnat PWD kin sa ïoh ban wan ban survey ïa kane ka surok, bad hadien ba ki la ïoh ban survey kin sa leh ïa ka DPR, bad kin sa ha noh baroh ïa ki kot ki sla kiba ïadei bad kane ka surok ban pynheh ban shna ïa kane ka two lane. Bad ngi kyrmen ba na ka liang jong sorkar ka la shim khia, ngi kyrmen ruh ba nangne shakhmat ngi kyrmen ba kane ka surok kan long two lane baroh naduh ba sdang haduh ba kut jong kane ka surok. Te na ka liang jong ka seng ngi kwah ban pynshai ha khmat jong phi ki paidbah kiba phi la ïohi lem bad ki social media, lem bad ki media ha kine ki bnai kiba la leit. Lehse don kiba la kylli ba balei ka seng FKJGP ka jah bad ka sngap noh jar. Ngin ïathuh shai ha khmat jong phi ba na ka liang jong ngi ngim shym la shong kli kti, ngi la ïai bud dien ha kaba ïadei bad kane ka surok. Bad ngi kyrmen ngi ap ruh ïa kata ka report hadien ba ki la dep ban survey 13 tarik, kaei kaban mih hadien jong kata ka 13 tarik. Bad na ka liang jong ka seng ngin sa pynbeit ruh ban ïakynduh ïa u minister in charge, ngi la jingshisha ngi la dei ban ïakynduh ha kane ka taïew, hynrei ngi sngewthuh ba na ka liang jong minister u don sha Delhi na ka bynta jong kane ka surok ka jong ngi. Ngi kyrmen ruh ai khublei shibun eh na ka bynta jong u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong uba la shim khia ïa kane ka surok, ba ngi sngewthuh ruh ba la lai sien saw sien la khot meeting. Bad ngi kyrmen ruh ba na ka liang jong ka sorkar jylla lem bad u Deputy Chief Minister ba dei in charge ïa ka tnat PWD kan urlong kaei kaba ngi na ka liang ka seng bad ki paidbah nongshong shnong jong kane ka district ka jong ngi ki angnud.